khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Namar ka jingbym jngan ka kamra pynkha khyllung, ki bor pynïaid ka PHC Mawkynrew ki la rai ban pynsangeh shuwa shipor ban pynkha khyllung ha Mawlad Sub Centre, kaba hap ha Mawkynrew Block, East Khasi Hills District. Ka jingbym jngan kane ka Sub Centre ka dei namar ka jingorpait ka ïing kaba buh jingma ïa kiba wan sah ban shah sumar, khamtam kito kiba wan sah ban kha khyllung. Na ka liang ka Synjuk ki Rangbah Shnong Mawlad Area, ha ka 11 tarik mynta u bnai, ha ka jingïalam u Chairman ka Synjuk u Bah Maron Suting, ryngkat kiwei pat ki Rangbah Shnong, ki la leit peit ïa kane ka Sub Centre hadien ba la ïoh jingtip na i Doktor Syiem in charge ka PHC Mawkynrew halor ka jingdonkam ban pynsangeh noh shuwa shipor ïa ka jingpynkha khyllung ha kane ka jaka sumar, na ka daw ka jingbym jngan ka kamra pynkha. Ha kane ka jingleit jurip ka Synjuk ka la lap shisha ïa kane ka jingeh bad la rai lang ban pynsangeh noh shipor. Ka Synjuk ka ai bor ha ki bor ba dei khmih ka Mawkynrew PHC ban pynbiang ïa ki kot ki sla ha kaba ïadei bad ka jingdonkam sha ophis, bad na ka liang ka Synjuk kan long ka nongkyrshan. U Bah Maron Suting u la pynpaw ïa ka jingsngewdiaw haba ïadei bad ka jingeh namar ka Sub Centre ka ai ïa ka jingshakri kaba paka la bun tylli ki snem ïa ka thaiñ baroh kawei. Ito ngi na ka liang ka Synjuk jong ki Rangbah Shnong jong ka Mawlad Area, mynta ka step ngi wan hangne hapoh Sub Centre jong ka Mawlad. Te hadien ba i Doktor Syiem iba dei in charge napoh PHC i la pyntip sha ngi ki Synjuk jong ki Rangbah Shnong, ngi la wan hangne ban jurip ïa ka jingeh jong kane ka Sub Centre. Don ki bynta khamtam ha ka jaka pynkha khyllung ka long im nud shuh, wat tang ban rung tu ka jaka ruh ka la hiar noh kata ka jaka. Te na kata ka daw doktor i ong ba ngi hap ban pynsangeh noh shuwa ïa ka jingpynkha khyllung. Kiwei kiwei ki kam ngin sa ïaid shakhmat. Te na ka liang jong ngi ka Synjuk ngi ai lang kane ka jingïatreilang bad i doktor. Khnang na mynta ka bit ka biang jong ngi u paidbah shnong jong kane ka area. Hooid ngi sngewsih namar ba kane ka Sub Centre jong ngi ka ai ka jingshakri kaba paka bha na mynta jong ngi phra shnong shane. Hynrei haba long kumne ka long ka jingeh pat ïa ngi. Te na kata ka daw na ka liang jong ngi ka Synjuk ngin aiti ïa ka jingthoh ha i doktor. Ngin aiti ha i doktor bad i doktor in leh i jingdonkam baroh ha kaba dei bad ka office. Bad ngi na ka liang jong ka Synjuk ngin long tang kum ki nongbud dien khnang ba kane ka kam kan kloi bad ïaid shakhmat. Nangta shu kwah ban ong ba lada ka office ka sorkar ka long kaba la kloi ban ai ka building thymmai ruh na ka liang jong ngi ka Synjuk, na ka liang jong ka Raij ngi kloi ban ai ka jaka ba kan shna ïa ka sorkar na ka bynta ban pynjanai. Kumba ngi tip ban ka HWC mo, kane ka Sub Centre ngi ka la upgrade naduh 2018. Te ngi donkam ïa ka jaka ki ïing ki qatar kiba bha. Na kata ka daw ngi kloi ruh ban ai kane ka jaka ban ai ei ba ka sorkar kan shna ha kaba dei bad kane ka Sub Centre ka jong ngi. Te ngim don shibun kaei ei kane ka por, ngin ai beit ka jingïatreilang bad ki doktor bad kine ki staff kiba trei hangne na ka bynta ka jingdonkam jong u paidbah nongshong shnong jong kane ka thaiñ bad ka area jong ngi. Na ka liang jong ngi ka Synjuk tang kata, khublei.